Kat nang mi kisngi ki kamtu kila nang yaija bat kenrei hakeleng kanong ba shilong bat ki mentu. Kim map shu wat ban krong ye ki juti na lor kaksiar ka ba artula shiteng bat kapisa. Kabakum kani ka jingja kalaja ha ka no paisngi ka arpusan tarik unailat arajar arpusan maulai silai karya. Ha ka ba we usam larang ba ubam kwa pen idur bat pen pau kerteng yala dia ulaya to ba ulami na yeng ha ka porsi baje duna ban let on yala upara sha ka jaka bella. Ulaong ba onda ulan pai ha ka po saw baje ulalap ba ka yeng kala syaklit da ki lengka bat onda ula rung syapo lalap ba ki nongtu kila prong ya ki dulinar bat priang ya ki tiar kitar baro. Uni usam larang ba ulaong bakala banja ha ka por baslap namar om syam ladon ba yo sngow ya ka jingrung ki nongtu ha ka te ka yeng. Ula kentu ya ki pat ba bat ki try dukan ba day ban bat ya kinu ki breu ki bawan bande ya ki ksiar lada ki lam. Ulaong bagi pulit hadin ka jing ekran kila kular ban shim kia bat kem ya ki bedon kti. Juti Puma Adidas Nyujur Hapadang ki shibaji duna nga mi na yeng di ngalit on yu para sti sa jakabela por shibaji duna ngimi tangawan pai pade sauspawa dawan pai sauspawa pade kagiet kalong bit kumajulong kumanga khang tala bit kum tohi te dang la pli katala pade ngapet hayeng kayeng kala la shat pet noi katala te mas sendrung kum tu ngala rung bit buat sayeng ngala cek kitar nga i bau tu nong tu ula priang ikini kitiar ni te kum tu ngapet iki ksiar ki ro la sha sim no la sha tu no nang ta ksiar kum no kan don bet ar tulasteng nang ta kapisa kepada boni kum ta ar phole hojar nang ta segitu ki juti kumbanga ada itu EP kidan gini juti Puma juti Adidas kuntohi ula sim tang itohi kiba kham rammo nang ta pade ngam nang ong isu nga yelade pade nga shufun yo para nang ta para ong sa phone no iki traying tang la phone traying kilewan tang lipet tip kasnong kalawan kunto te ngala phone kasnong iki pulet ai tikilawan ki pulet ai lawan investigateento la sim statement te tangkum tahi tengah syukun tu kum ne ba kumnu ke bor jong ka ani ki de ban sim kia halor kani ka kam nomor kani kam dei ka sin ka banikong ka dei ka bala yai jia bet every time bet kala yai jia bet mo pin pai sharum shaneng ru tangkini hi ki jingjia ki bisa jia hi man ka por te lakumnu kani ka dika request bat ka appeal yaki yaki bor jong an makin simkia kanang ba ki weiru kinum lap kumba syam bangi mo katno ngi trei dak umsep habangi kamai lada ki wei kin wan syam no dak basuk sikil mat kin syam no dak basuk yaki ni ki bangi ni la kamai kum umsep katno ka kata te ngas kuntu kumta last kani koi ka kenting ngas owe ki ka bor jong an ki diban simkia baki diban lei ya bakum kini ong bet kini ki krun ka imlang salang gi ba penjot ya ka imlang salang de kini kan lada ka an kam sim khiate kan sanang sniu chuchu nang ta kenturu ka borsnong hi lengba ka ji trai kat bat ka an ba ki police department te ngets khamba nginwan ra hi ya ka jingkelah bo ka imlang salang saw je saw shpoai hato phio ban kli ne niki para marjan ngala kli namar kumne mo ki para marjan ru khlem ngamlan khlem ya kata marsan pentep hi kilawan ya be hi kilawan hi banyawan senrang lam wanya petlang ya ka yakini ki jingjah ni te sungu iskadai ya kasnong ya ki asistan rang ba snong i bala phone ya ki police department ki balawan awan pet ya ka jingjah ni hayeng mo ti yakini ki para marjan marparo ki belawan ai mensim lang ki ngila ya keli ki ba kumno pi yo i kumta ki ong bahak to kapor imat badai baslap tharai usim kabuhi uni unong tu hakum ke to kapor te namar ba kacing por baslap badai ki breu ki ajing ya lentiru ki dangduna
ki syong haying berlat ke selap te nang ta ilase don ki badon haying ru kajing syok uslap ki yo thia tu mo te takada usim kabu ken ya ketu kapor kini ki pulet hi kilakular ba kinle kinya chakmat te kin treibe yala ka duty ban pendap yala ka kamram tingala ngala ongru akmat jung ESI mo idi senram meneng ada pekeran markman onga petsar ya kanika jingjia pilai pi badon nakti jong an mo pilai ba kani kamdei bajia tang menta mo tang menta Henry kadai ke baju jaman kapor ti ia tu mai ru ba menne meski idangwan hadu lai teli sau teli ba kum kini kikis idangwan semoyong idangwan terter sini semolai pelun kani ti takada wang syukun turu ba yakini ki para marjan ki imlang salang jengiru ki deban husiar banri la ke jong katiar katar te tangkatahi mentani esyo i tangkamtahi kani ka jingja ka baja hayem phe ato kadi ka sin ka manikong kani kasin manikong mas ndrung mene ngasngau akajing po sniu te hendrai mo ngimla ali ai pada ai ka balajia bat ngasyukurmen kumta ba ublei un kta yakitu ki khna ki bale yakani ka kam mo ba kin phai no kan te ba ngikum ki breu te ban ong kum nukum nur ngim la ong yak ai ka balaja I kan ja bai kum tu te tang ba ngasudwai ublei tang bu la pelat yangi ka men sim breu le se la dangi don ha yeng to ka poru ka ai ka banja mo le se ka jing yakun ne ka jing ya sho ba lawan kum ta mo ban defense ka yeng la jong ban protect ka yeng la jong mo te tang kum ta hi te hadin jong kani ka jingja ato la bo nem ka jahar pat ngi la bu ho te ki police ro kil ong ban bu no ya ka jahar te ngi la bu to ka first information report ka to yakini ki jingdan jing em jong phi gumba phila ya tho mane aksiar ka phisa ki juti thrai da khenlum sum kan no thrai ka jing kadai sarong kita gerno kadai hadu kadai lai lak sau khana hajar sau spa prapoding ka kamu kata ada tang aksiar ho kadai em kaksiar bat nadong ba la satu kan nadong sedong te kini ki jing ja ki ba satu ndai tang ba satu hayin ndai ba satu hadukan ndai ba satu baik hadu ki office sarkar hadu ki ATM hadu ki kali ki riushimet ru ki dukan ni ek satu te la kumno ladahi ka khlan ka an lada ka khlani ka an kani kini ki baro kinum jialong kum ni ndai dei ba shubu menta mo ka human right kamsha yangi ki pat ba la dangi lap yu unu nong le kam sniu bangin sho la ne bangin le ka human right bat ka an kamsha yangi bangin le ya kata ndai kum ki pat ba pade kat no ki sat kat do ki dom ba yo ya kum kini ki breu ki bale ya kan ka kam te alor kata ngadon ban ong ba hatu ka human right la ne ka an hatu ka don se ban compensate no ya kitu ki ba ki ba ki ladu no ki khang ya ki lada ki khang no ya ki pat ba bakin shim mi lade hala ka jong ka kti ya ka an mo tenrei hatu ki don mo ka hatu ka bor jong sarkar ka don mo ka an bakin compensate no pade ya ka baki kinong shnong ki du no Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate yekamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha kam khta ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we kajing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha kajing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya